Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Mynta ka sngi ka Balang ka rakhe ïa ka sngi U Trai jong ka jingkhot U Blei. Ngi khot Vocation Sunday. Bad ha kane ka sngi ngi duwai kyrpang na ka bynta ka jingkhot U Blei ïa ki khun ki kti ki jong ngi ban long ki riewniam, ban long ki lyngdoh, ban shakri ha ka lyngkha jong U Blei. U Jisu u tyrwa ïa lade ïa ka jingim na ka bynta jong ngi. Ba u kylla long ka jingkhang na ka bynta jong ngi, namar u long nongap langbarot babha. Ngi donkam bun ki nongap langbarot ha kane ka juk. Nongap langbarot ba shim khia ïa ki kam. Nongap langbarot kiba peit bha ïa ki langbarot. Bad ban long ki nongap langbarot babha, ngi donkam ïa ki khun kiba ïasyriem ïa U Jisu. Ngi ïohsngew na ka jingpule mynta ka sngi ba baroh ki jingpule ka sawa ha kajuh ka sur na ka bynta jong ngi, ba ngin dup ïoh jingaiei, ba ngin dup ïoh jingim, ba ngin dup ïoh jinglong U Blei ha ka jingim jong ngi. U Jisu u kwah ba baroh ma ngi ngi dap da kane ka bor ha ka jingim jong ngi. Haba ngi kren shaphang nongap langbarot babha, ngi donkam nongap langbarot babha ha ki ïing ki sem jong ngi. Lada ngim don nongap langbarot babha ha ki ïing ki sem jong ngi, ha ka dur jong ki kmie ki kpa, ngin ym lah ban long, ngin ym lah ban ïoh ïa ki khun kiba ïeit bad kiba burom ïa U Jisu ha ka jingim jong ki. Mynta lada ngi peit sawdong jong ngi, ngi ïohi bun ki ïing ki sem jong ngi ki la jot. Don bun ki ïing ki sem jong ngi kim don ka dur ka dar U Blei mynta. Ngi don bun ki kmie ki kpa kim kitklieh shuh ïa ki khun. Ngi don bun ki khun jong ngi ki bym kohnguh shuh ïa ka sur jong U Blei. Ngi don bun ki khun samla jong ngi ki pyrkhat tang ïa ka jingsngewbha jong ka pyrthei. Bad ngi dei ban kylli, nangno ka la mih kum kane ka jinglong? Namar ngi don jingduna ha la ka jong ka rymbei. Haba ngi don jingduna ha la ka jong ka rymbei, ngim lah ban pynmih shuh ïa ki nongap langbarot. U Jisu u pyni ha ngi haduh katno u kylla long nongap langbarot babha na ka bynta jong ngi. Bad ha ka gospel mynta ka sngi kaba ïasyriem bad ka jinghikai baroh kawei kaba U Jisu u wan, u la ong, nga long ka jingkhang. Nga long ka jingkhang marwei. Nga long ka jingkhang marwei, bad uno uno u briew u rung lyngba kane ka jingkhang, un ïoh ïa ka jingim kaba thymmai, un ïoh ïa ka jinglong kaba thymmai. Haba ngi sdang ban rung lyngba kane ka jingkhang ba long U Jisu, ngin sa bit ïa ka jinglong U Blei. Bad u Ïoannis Bakhuid ha ka shithi jong u u pynpaw ha ngi, ngi baroh ngi long ki khun jong U Blei. U Blei u pynlong ïa ngi ki khun jong U Blei. Bad ngin sa ïoh ïa ka jingpura jong kata ka jinglong u khun U Blei, haba U Blei u pynpaw pura ha ngi ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi. Haba U Jisu u wan paw ha ngi, ha ka burom jong u, ngin sa sdang ban ïoh lut ïa ka jinglong U Blei. Bad u Ïoannis Bakhuid u ong, ngin sa ïasyriem bad u, bad ngin sa long kum ma u. Lada ngi ïaid ryngkat bad U Jisu, lada ngi leh ïa ki kam kaba la pynkam die ha ngi iwei pa iwei da ka balang lyngba ka baptisma kaba U Jisu hi u la pynïoh ha ngi, hangta ka sdang ïa ka jingim kaba pura ha ka jingim jong ngi. Ngin sa sdang ban ïoh ïa ka jinglong ba pura U Blei ha ka jingim jong ngi. Ngin sa sdang ban ïoh ïa ka jinglong ba pura jong U Jisu ha ka jingim jong ngi. Bad haba ngi ïoh ïa ka jinglong kaba pura jong U Jisu ha ka jingim jong ngi, ngin sa long kum ma u, bad ngin sa long ruh ki nongap langbarot. Mynta ngi donkam ban duwai shitrhem ban ïoh ïa kane ka jinglong kaba pura ha ka jingim jong ngi. Ngi ïohsngew ruh ha Kam jong ki Apostol, haba ki nongpynbeit pynïaid ïa ka Sanhedrin ki la kem ïa ki apostol, ki la tohkit ïa ki apostol, khamtam eh u Petrus, u la jubab ïa ki, bad ngin leh pop aïu, ngi la leh bakla aïu, namar ngi la kren ha ka kyrteng jong U Jisu, bad ngi don ka jinglong jong U Jisu, bad ngi ïasyriem bad U Jisu, namar ngi ruh ngi ïoh bit ïa kajuh ka jinglong jong U Khrist ban long nongap langbrot babha. Haba ngi kylla long nongap langbrot babha, ngin peit iwei ïa iwei pat, ngi peit ïa ka jingdonkam jong ki, ngi sdang ban isynei ïa ki, bad ngi sdang ban kyntiew burom ïa ki. Hangne ka jingïatainia ka la sdang namar ba u Petrus bad u Ïoannis ki la pynkoit ïa uwei u briew uba dkoh ha ka kyrteng jong U Jisu. Haba ki la jer ïa ka kyrteng jong U Jisu bad ki la hukum ïa u ban ïeng, u la lah ban ïeng. Namar lada ngi ïasyriem ïa U Jisu, lada ngi ïajan bad U Jisu nongap langbrot ha ka jingim jong ngi, haba ngi leh kano kano ka kam, kata ka kam kan seisoh, namar U Jisu un sdang ban treikam hapoh jong ngi. Haba U Jisu u la sdang ban treikam hapoh u Petrus bad u Ïoannis, wat haba ki kren ka kyndin, kata ka kyndin ka long kaba seisoh ha ka met ka phad jong uta u briew ba pang. Bad nangta u Petrus u la ong, ngim don kawei pat ka kyrteng, ngim don kawei pat ka lynti, ngim don kawei pat ka jingkam, lait noh ïa ka jingkam ba tyrwa da U Jisu. Ngim don kawei pat ka lad ban dup lait im, lait noh ïa ka kyrteng jong U Jisu, lait noh u person jong U Khrist. Namar U Jisu u long U Blei, bad u long uba kohnguh, bad u la kohnguh, u la aiti ïa la ka jingim na ka bynta jong ngi. U Jisu u la aiti ïa la ka jingim, bad u don ruh ka bor ban shim ïa ka jingim. Lada ngi ïai bteng ïa kane ka gospel mynta ka sngi, ngin sa nang lap. U Jisu u dang ïai bteng ban ong, ym dei namar ba U Kpa u la pynbor ïa u, hynrei u la aiti da ka mon la jong ïa ka jingim, bad u la ïap, bad u la jied ïa ka jingïap, khnang ba un dup shim biang ïa ka jingim na ka bynta jong ngi. Ko hynmen ko para, nongap langbrot babha u long uba aiti na dong sha dong ban kyntiew burom ïa kiwei. Lehse don hapdeng jong ngi ki kmie ki kpa ki long nongap langbrot babha, namar man ka khyllipmat ki aiti ïa ka jingim jong ki. Ki aiti ïa kiei kiei baroh kaba ki don na ka bynta kin ban kyntiew burom ïa ki khun jong ki, ban kyntiew burom ïa ka imlang sahlang. Ngi don ruh ïa ki nongap langbrot babha ha ki dur jong ki shakri jong U Blei. Lehse lyngba ki ri niam, lehse lyngba ki lyngdoh, lehse don ruh lyngba ki ri paidbah, kiba ngeit, kiba kohnguh, bad kiba ïasyriem ïa U Jisu ha ka jingim jong ki. Ngi ïohsngew shaphang ki khana ki kren jong ki ri khuid bad ki briew kiba la im ïa ka jingim babha, kaei kaba la jia ha ki, ki la sdang ban ïaid lyngba kane ka lynti. Ki la sdang ban rung lyngba kane ka jingkam. Ki la sdang ban im barabor ryngkat bad U Jisu. Lyngba kata ka jingjied jong ki, ki la sdang ban ïasyriem bad U Jisu. Bad ki la kylla long kum U Jisu. Haba ki kylla long kum U Jisu, ki la sdang ban peit ïa kiwei da ka jingïeit, da ka jingisynei. Bad ki la sdang ban ïarap ïa ki. Na kata ka daw ko hynmen ko para, ka balang ka kyntiew burom ïa ki ri khuid. Na kata ka daw ka balang ka leh burom ïa ki briew kiba leh ïa ki kam babha. Namar ka balang ka peit sawdong mynta mano ba lah ban long nongap langbrot babha kum U Jisu. Bad na kata ka daw ko hynmen ko para, ha ka ïing ka sem jong ngi, bad na ka ïing ka sem jong ngi, ngi hap ban nang pynmih ïa bun ngut ki nongap langbrot. Mynta ka nongap langbrot jong kane ka juk ki long ki lyngdoh, ki long ki ri niam, kiba ïeit shisha ïa U Jisu, kiba kohnguh ïa ka sur jong U Jisu, kiba ithuh ïa U Jisu, bad kiba ïasyriem bad U Jisu, khnang ba lyngba jong ki kin sa wan rung bun ki langbrot. U Jisu u ong, nga hap ban peit bad nga hap ban ïalam ruh ïa kiwei pat ki langbrot kiba ym don ha ka sem jong nga mynta. Kaba mut lyngba ka jinglong babha jong ngi ki Khristan, lyngba ka jingim bad U Jisu, ngi lah ban khring ïa kiwei pat ki briew kiba ym pat long langbrot mynta ruh. Don bun ki langbrot habar ka sem. Namar kim pat ithuh ïa U Jisu, Kim pat nang ban shahshkor ïa ka sur jong u Jisu. Wat lada ki shahshkor ïa ka sur, kim pat lah ban shemphang ba dei ka jingkhot jong u Jisu, ba dei ka jingïeit jong u Khrist. Don bun ki briew ki bym pat ïohmad ïa ka jingïeit u Khrist ha kane ka juk kaba mynta. Hynrei na ka liang jong ngi, ngim pat leh ei ei haduh mynta. Namar balei? Ngim pat ïasyriem u Jisu. Namar balei? Ngim pat pynlut ïa ka por jong ngi na ka bynta u Jisu. Namar balei? Ngim pat lah ban sngewthuh kaei ka jingkhot jong U Blei ïa ngi. Don bun ki khun jong ngi ki sngew kulmar ha ki ïing ki sem jong ngi. Namar kim ju ïoh nuksa babha na ki kmie ki kpa. Kim ju ïoh mynsiem na ki kmie ki kpa. Kim ju ïoh nuksa lehse na ki bahalor. Lehse kim ju ïoh jingkyrshan na ki ba ïeit ba thoiñ jong ki. Namar kane ka daw bun ki khun jong ngi ki sahkut hapdeng lynti bym nang ban rai shaphang ka jingkhot jong U Blei. Mynta kane ka dei ka kamram jong iwei pa iwei ruh, ko hynmen ko para, ban wan ïalam ïa kiwei pat ki langbrot, lehse ki bym pat long Khristan. Namar kim pat long Khristan, namar ngim don napdeng jong ngi ki briew ba kloi ban pynshai ïa ki kaei ka jingkordor jong u Jisu ha ka jingim jong ngi. Lehse ngim pat don kano kano ka jinglong babha hapoh jong ngi ban pyni ha ki. Kane ka long ka jingmyntoi ban long nongbud jong u Khrist. Lehse ngim don kano kano ka jinglong babha ban pyni ïa kiwei ha ki kren ki khana jong ngi, ha ki kam ki jam jong ngi. Lehse ngi dang ai tang ki nuksa ba sniew ïa kiwei. Dei namar kane ka daw, ko hynmen ko para, bun ki langbrot ki sah jngai, kita ruh ki long langbrot, hynrei kim pat rung ha ka sem. Baroh ki long langbrot katkum ka jingong jong u Jisu, katkum ka jinghikai jong u Jisu Khrist. Ha ka pyrthei ngi don tang ki langbrot, hynrei namar ba ym don ba khot ïa ki, namar ba ym don ba pynshai ïa ki, lehse namar ba ym don kiba ai nuksa babha ïa ki, kita ki langbrot ki sah jngai, ki sah jngai, khlem ïoh pdiang ïa kane ka jingisynei ka jong u Jisu, khlem ïoh pdiang ïa ka jingïeit ka jong u Khrist, khlem ïoh pdiang ïa ka jingïeit, ïa ka bor jong u Khrist, khlem ïoh pdiang ïa ka jingtyrwa jong u Jisu ban long ki riewkhuid, ban long kiba khuid. Namar balei? Ngim pat don bun ki nongap langbrot babha kumba u Jisu u tyrwa ha ngi ha ka jingim jong ngi. To ngin duwai ha kane ka Ïukharist bakhuid ba kin mih bun ki nongap langbrot babha ha ki ïing ka sem jong ngi. Ba ki pa, ki mei ki pa jong ngi kin kylla long ki nongap langbrot babha. Bad ngin duwai ïasaid ruh kajuh ka por ba U Trai un jied kyrpang ïa bun ngut ki khun jong ngi ban long ki nongap langbrot babha, ban ïada ïa ka jingngeit, ban pynphriang ïa ka jingïeit jong u Khrist, ban ïasyriem bad u Khrist lyngba kane ka jingkhot, lyngba kane ka jingjied. Ai ba ka bor Jisu kan nang treikam halor jong ngi iwei pa iwei. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, khamtam eh ha kane ka sngi U Trai ba saw jong ka jingkhot U Blei. Ba baroh ki khun jong ngi kin shahshkor ïa kane ka jingkhot, ba kin pynbha ïa ka jingim jong ki, ba kin laitluid na ka jingsniew, ba kin long ki shakri kiba janai ban pynïar ïa ka hima jong U Blei ha kane ka pyrthei. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh kiba sngewsih halor ka jingim jong ki, ba kim don lad shuh ban long ki jong U Khrist. Ko Jisu, kyrkhu ïa ki baroh, pynshlei ïa ki baroh da ka bor jong me. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.